Sajisin pan kublai piba rokat ki perlok ki perjor ki basyat pet bat kerjaan ya kanika jing pen I ke jonga syapang kini ki dawai khasi ki banga syat pelat manakapor te kublai si hajar ngu epi ba pi la shim ki don ki bashim bat ki don ru ki bom shim mo ya kanika jing hikai ke jonga nakamta jong pi hanroi kitu ki bashim pinyo ya jing mento ya pihi but kitu ki bom shim pat ngin ya ong kumno te mentah ka si ngakwa ban batai saya uni we u jat dawai ba koridor tam na pedang ki jing stom baro namar hakini ki por ki bun bha kitu ki jing stom janman lau breu mo la jan yo ikini ki jing stom kata kalong nakamta ka diabetes kaktin nongway mo iong ka diabetes but hakaktin kasi jongi ni ong ka pangshini te yo le sin opteng jong pi pila ban itu ya kum uneu jat sla une udeu ni seneng ya khot u sla jasar te pi sha shilong pi khot ayu ngam tep yone re une ulong ubak thang hadu kata ta ulong kum u kerala re pi haban shu shet tang yone u sla khet yone u sla but hadin bala de khet yone u sla nangta pila ban shu dung shwa yone u sla but hadin bala de dung kitu kiba kwa ban sudi tang siklat arklat untuk pila ban su syat haka umro bat hadin ba pila dap syat sakejer tang ya ketu ko haka pila jong pi bat pila bandi haka por men step mars nya khithia nai padi sha nai ayu pila bandi swaya kane lakum ba si pila ai bat hangta ka sini ga jong pi ka jingpang diabetes pin sa hierbet ketuka jingkiu jong ketuka sini ke jong pi te pila bandi yaune pila ban shet ha du benda I bha ka bat hadin bala dap I pila itu hi nomor ba uni ulong kum u tersu ma cisin bala shet bala long stok kum tu te khet yaune jasar uni ujasar ujan long thap kum u kerala usoro ndala so uni u jasar ulong kum thik kum u kerala uso jong uni u jasar te re pidon kam tang ban shet yakni kasla pet bha ya nu sla ulong kum ne phi I hang ne pet long to long kum u sla tampau pet long kum to te ngawan yau ni ngayo na sini sa thanwar sini sa sinong jonga sini thanwar nomor ba ste sa than jongi te don re trai sa than no stain than yu don re ne re nga su one bit sini ban one cake ya uni u sla jasar te but la da pi kwa smbai ru yo mar udon uphan hapo utu uphan ru long dawai hi upan jong neru long dawai sini hi te pila ban su thong ru ma u imbet une da pithung sanu sunu ru long bet une te kani ka de ka dawai na kamta ka de diabetes but syapang sakawai ka ba koridor tam ga jing im ga jongi breu kalong ba man lo breu ngidon ya ka ka jingdon jong ka BP mo ka BP te ka BP ru une uyarap ha phila ban su shet yone phi phon be kumto nai IAA su phon be kumto phon serwa be hadin nanta sakhnyam bat nanta phin sadi chi sipila man la ka step lane ha ka por jan miru arsin sisni phila bandi yaune u dawai te aingu yoblay bawblay ula ay na kamta jongi ya ka jingnang jing start mo ban ngan kwa ban hikai na kamta jong pi syapang kini ki dawai khasi
te sashim ya kene ka kabu kabanga hikai na kamta jongpi ba kalong kabasuk ro banshna shapang kini ki dawai te keceka ai dawai ka jonga hangte ha sadel kalong chisin steyau haka Wednesday lane kasni balang kumbangi juang kapor kalong nyeu steng hadu lai beji jan met te safon so kontak enga sakeli ro ya ka ba phikwa ban keli ladang ha donpor nga ngala ban shim bat ngan kren phi shibun kapor barha kapor bangam lap pisau thu banga bunkam hadukan te khuble shibun ngin se kundu pan ha kawai pan ka video